Hadian baka RTI ke bagi katu kat ni ki menteri bat ki bakrau ka hima meliem kilalap ba upaem lathu manik siem lem bat katu kat ni ki menteri ka hima kila a jaka si katu kat ni ki kunhun balang ya ka klau maupan bakin penan kam ban pelong ka jaka tep brio. Kini ki menteri bat ki bakrau ha khat sau terik unai weng kila lek ban jurep ka jaka bat kilalap babun ki benta jok ni ka klau us iem uladep ban dilun. Habe keren bigila pathai kubor hadian baladep ban jurep Menteri M Nong Klaur ni ulay thu bakat kum kara jang ka dorbar ka hima meliem banadu usnam 8,000 khandai ka hima kanumla shu bandie ya ketika klau ko kadau ko penong ingi banon jurip ang ne menta sed ko baburom kalalong kerki ha baki we ki bakrau jongi ki ba bakrau ki menteri ki ba pok hima meliem le sikimla banya don rengkat bangi na kadau ko cingpen bet kerki ke jongi adien ba ngi layo cing tip bakat kum naka jubab cungka naka office cus im cungki mamelim don ki perlok ki bepan RTI kalong bala ai lum cing tep apo klamo pat tangkawe lum cing tep bat ko we gato PHE te wala kata ngim pat don ko kopi hangi ki ombar sapen poi yangi henrengi su yo kumta te kala penong yangi ki bakrau ban ya mi menta kasngi ban ya wan sini ban pet daladehi bat kat kum gajing kren apo ka dorbar lene ke kren ke kenduk lang cungi ki menteri hakini ki bena ki bladep ladep ya penken mauru bat onom bitchu lene onom laksu ban ai lum cing tep nadu usnam arah jar khandai halor uklamo pat habide gunu uklamo pat henry ke bas ngosi kalau mementa dengan wan hang ning yu baki benta besakmat jong ni uklau lene cu lum pat yang deki lum cing tep sudah bat dak baburom ngila ban ya sakilang bat pi ki media ki be don akan kesngi menta yu badang donru hadu menta kesngi badang wan si ki mau puat mau sa Desi kani kam deisu tang cing pai donut jonga jong phi bat ki weiri ki bi ki ba ha apo upur sam cing mamle mot sabar jong karu kin don ka cing pai donut ona nalor kata amdei ki batip ka dorban bada ka hima ya kani lale tang da uwe bat arngon subang susi jor na kali ang jongi kalong ba klembu rom shu yangi ki bakrau klem da don shu ka tiplang klem da don shu ka sensar lang la shule don bor tang da uwe bat arngon kata kari ki cing sngo jongi bat kum ki menteri bat kum ki bakrau cing mamle akan ni kesngi mentangi penpau ke cing saudia ke cing sngusi ke bakrau desi ka sun beneng ru ke menjurlang yingi da ka bedum teliu kum ni kata kalong ba ka peni ya ka jing le don bor cing le thombor ba wat la kala don ka cing khang ka don ka mana wala ka rider baru kim saliaban penken ngi yu ki kum kilong hadu menta ki dang di ya ka jaka chung ni lu mepan kat kum ka jing thu menteri nong klau la ong ba ka RTI ka ba kilayo na usiem ka hima meliem kahima kala ai tang ya ka we ka kunhun balang ban thiet bat pelong ka jakate brio henry ulay thu bah ka jingjurem lalap balajan baro ki benta ba shakhmat jong ni ka klau us iem lem bat katu ka ni ki menteri kila dep ban dilut ya ki jaka jong ka hima hapo ka ni ka klau si put menian si menen menen ha menen yo si kan ha nasong tah nomor bang nga su Syur ngang am dadan lang ha kata kebaya keren gain tombalong di khot ha yang sudah ya tip lang ngatarai laksan lang hisiu ha menteri sumbaya ong tu menteri lasti iman kita ngam dan lang su antat kan ngam dan sengo bahas untuk tik sengo ta ngam dan ngampat dan lang kita menteri lasti so anda dan kampet long sa ong itu irang ba balang kesulong de basai kan ket ka balang syukuran kulumar bima kulumar rani kan kila ada iya stang bahiwan tung menen kan manga tengah wan tung puskam menen ke bama menen mana bagi kita ki menteri ki eru ki ong pej histo kalau ko lain kalau to dan kata kada orang sepej lain bala ai sini serum tapi ni la don la kacung kaput tu mau tu lah tahu mana kan ni man thôi cái này jaka hari ni tahu la batai na tai ha itu sia kalang la don lupa na tai la sim kini put la don tu ni rum kenalan tu kamen toy syuk jinglang menteri jong ngajong fi balada ka district council sa sisin kadang penkesan UCM ngada ka buburam ngan resign jinglang menteri mada ka buburam ngan ongi fi hakini kindet singi kum kami itu kubon na sahima badi ki menteri ya ka thanat CM hapo kle yudu ngile apo chnong la ongi de kinong di hima snurem manong badi menteri ande kata ngi de ka persyak ngi hatuk simon deng ya lek ba na marba nyem don ka citi lang dei tang we barangon bat ngas ngau ban ong babalai kini kibreu ka donut mau cuki haduk kat menta kam kala ban ada dei manga ba ka jakum kane ngan hiar suki manga na ka menteri ailat ki menteri kinwan
kata ka jing sisa ngala snulun ngoi kata ka jing lalot spa chongki ke jing rahat spa ka chongki ke balong hadu kan ne ke ba klem don chu imat uthiet chu perkhat chongki ulat kut mat bayu i chongki imat lamat la ke skor bi sngu chongki la kelun tang tang aku abanong hande la dang don ki thiet chu perkhat kat ning ya ki kat ning ya kren la dei sisa ban perkhat lem la dei ban kren lem te ngam tip handu ki board si council ru balai ki long kumni ki penslam kumni ai noi kuno kuno karai mlele nga hinga ong ne rangkat bakini ki bakrau ki bidon hang ne sachi sir la da ka rai rem ngiru mlele tambangi ngin persya be da kalong kumno ka yeng darbar us im chong himam lem kam dei tang chong simet armet ka dei chonglang jongi na kata ka daw ngin lej be hang tai ban yang persya ya ker kom trikam chong ki nginum sa ai bakini trikam ai ru em namar bayo ka caka ka puta pu hima kandut na baro fi de ka baburom ngi don la ka chong ki kirukom sensar ngi ki sinong lada ngi don keno jing asinong ki bangim la ban penbet ngi hawan cepo ke dorbar cus im cukai mameliam bot ka office cus im cukai dorbar meliam kan saai kita ke jing bisar kat kum ki jing le ke jongki balada ki kim la kin hable district council ba kumta ter ka don ka step ke kum bakalong ngi ru ka jing ki jungi us im ngi la district council ngi habru ban burom til ada kalong hakanu kono rukom ru henrengi syai up henrengi yo i bi kita kijing yai up jungi kat banang yai up nang sniu kat banang yai up nang sniu nang kham sniu shu hi de keburam ngamla banong kelor aden hak tu ke por ru ngam parlong menteri ngam menteri dang hau ni Januari santrik Januari arhajar khatsan tenrei wat nang turu ngala ban yu i hi usim usain tang nakada bo tiang eksuki lejong balada ngamtre ang pen UCM kata kamu ka jilong sim chungula hapno kata ai ka pausai tena kata kada la sulet tang angut bi menteri ki baye sutho jingmon ban sain la sain hanrenda wan hapo ka dorba chiki bakrar buram mam ngila bakla ngadang kren hakini kisngi kane kam dei shu ka bakla ka de jingle khanang tena kata kada ru mentang atharai lesi ka jing yadi caka te ka tharai ban pen kebum yanoriano ngada dei betang yaki te tharai da resign no kata kam menteri lu la biang la dap la slei la bathai ki pla ita ibang aku abanong te hakalor ko bidai ba arden se ba arden ru isu tip adon klamo pat le se imyo i kani jinglong gumbakalong gumne daga baburom ne ngam tip la ade bon inspect na ada ilawan inspect nga try in dakwa syu ban penong law adong nomor kat kani ka put ka par ka bakila syu ai jabo mabo ban tep iki brio hang ne ko ba klem kanu ka jing rai lang klem ka je tip lang le se so ngausun ai na ko kaliang ban mo ki kenhun balang ba fer ki ba tep brio hang ne ki ba pli kim tip te lese ha menakani ka sngi monde ngidang ya keren ba ikon hon balang ba pero pin sange sipor ke jingi tebri tat adu ba kadorbar kan da wanda ko pa ka bor sun chala nginya penbet ko moy ngin sa a jing tip siki de kim balong mentang ngidang lap hidla de ba kidang ya tebri hodu matak sngi dang don ke jing tebri te ka bamut kiru ki pet yangi kum ki bom don bo henre ngang ong sasisien la da kadai kari ka city bri tiblai ka hok bagi kintian basong seba jungi bangimut ban train mata ka bha kamiat chu ka hima ngin sayo ikarai ko penhun yingi bat ngin la ban train mata ka it ke hima wanwan ra ching phasa sisen bat ngidon ke chingkermen ban penne ya kane klamo pat ulum ujerngam uban besai kil air ki ba bha kil air ki ba miat kil air ki ba la ban ai ke chingko chingkhia na ka banta kane ka social long ki hima mli barok ko